Ka jingpynbna na ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi ba 23 kaban long ha ka Balang Presbyterian Nongstoiñ. Ngan pule ïa kane ka jingpynbna kumba ka long. Ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi ba 23 kan long ha ka Balang Presbyterian Nongstoiñ naduh ka 28 tarik u February 2025 haduh 2 tarik u March 2025 ha ka madan hajan ka Nongstoiñ Wahkaji Intermediate Lane, ha kaba la khmih lynti ban wan ki riewngeit na kylleng ban lait na ka dheng kali bad ban suk ka ïaid ka ïeng. La buh ryntih ïa ka rukom pynïaid kali kumne harum na ka bynta baroh ba kin tip. Kaba nyngkong kiba wan na phang Shillong, lynti ban ïaid Sohpian Nongstoiñ, parking kali ki jaka parking ba don ha sor Nongstoiñ. Kaba ar kiba wan na phang Rambrai, Mawrusyiar, Tehsaw, lynti ban ïaid Tehsaw, Ladweitang, parking kali kan long ha ïew Nongstoiñ. Kaba lai kiba wan na ka phang Sitlieh, Mawïabah, Riangdo, lynti ban ïaid na Nongdien, Wahriat, parking kali ha Nongstoiñ Old. Kaba saw kiba wan na ka phang Maweit, lynti ban ïaid na Nongpyndeng, Wahriat, ka parking kali kan long ha Nongstoiñ Old. Kaba san kiba wan na ka phang Mawkyrwat, Umdohlun bad Umïep, lynti ban ïaid kan long ha Phot Kynthei, Mawkawa, parking kali kan long ha Lumjingtep, Mawpior. Ka jingpynïaid kali shipor, ki kali kiba ïaid hapdeng ka Rangblang bad Nongstoiñ kin rung lyngba ka shnong Old Nongstoiñ ban bypass ïa ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi Nongstoiñ, Wahkaji Intermediate Lane ha ka 2 tarik u March 2025 naduh ka 7 baje mynstep haduh 10 baje mynmiet. Ki mat ba donkam, ki nongñiah kali kin kohnguh ïa ki jingkdew bad jingpynïaid jong ki pulit traffic bad volunteer. Ki nongñiah kali kim dei ban pynher stet. La mana ban pynïeng kali khlem akor ne ban pynïeng ha ki rud surok. La kyrpad ïa kiba sah markhap ka jingïaseng ban ym wan na ki kali. Kane ka dei ka jingpynbna na ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi kaba 23 kaban long ka Balang Presbyterian Nongstoiñ.